Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Kami buru na ang close friend meeting yu inga. Gitu-gitu menen kisan gidos jong alia. Mesa hei mele yu me busturi yu kitap lat maki. Ya. Bang, melin biang. Melin biang mah. Bau kata do not block. Delete stop delete. Mentah-mentah tu. Iya ngak iya delete. Kablang na number. Bau pikor betul. Baham dan. Hello bro, ki baju kersan bahaya ki video ki jongan kepor. Dia hagan ka video ngaku aban keren halor kato kajinya show. Jong gitu ki kena kan thai ha ulum jing tep. Tang na kadau baki ya keni senrang lane ki ya keni samla. Kajinya show ka jong ki kala subfriend stat haki rensan social media. Haka baula don ru nong ring video bat pun subfriend. Dia kajing keli kalong balai kimia keren personal arliang mamla hakmat jong kimi kikpa barak mat jong tau samla kenang ba kan like kajinya show kajinya kurah pedang jongki balai kia show penban hajaka bayu iki breu te kajing le kajongki kalalong ka babakla na kalian kajonga ngak penrem ya kajing le jong kitu kena namar lada ngipek yaki ngidang idei ba kidang red ka arta jo kiro te imat tang khatas nemro kim padap ladang isupet hakador bakia syok kan ladang ipet jaki dang iret ba ka arta jo ki kaba phalabat kalong ba kilada ya lang samla kilada ya don samla te kajinga syok jo kiro kadai tang nakadaw bakia keni sinrang lane ya keni samla te kajing viral jong ka video kalong namar ba kia show hajaka ba iki breu te lada i breu te ring video te lada phi ong kumno haba philale hi te kumno phin la ban ong haba ki jingle jong phi kilong sensitive ya ki video ki balong sensitive lai ki breu ki share ki pen viral ba kum hakini ki puar balada bro kadon kato ka we ka video jong ito ikong iba ong let kersut hi kato ka video kala subfriend stat ba haki social media hakaba mangaru ngala yo pelak ya kato ka video barito ikong haden is ngoriam ibitar te mentare ngala delete ya kato ka video ndrei kajing bakla te ka long bet yaki nong pelak tingkong ke haba pila keren ni kentin ki balong sensitif te haba pila le ya kanu ka kam ka balong sensitif te ki breu ki pen viral bet haba pile la de te omdei basu idet mono te dena kata daw kine ki video ki balong sensitif ki sa viral lada phi le makana kumno phinra ma phi hi namar ba phi la le hi te ki kitin kiba pikiran ki long ki kitin kiba laban keta ya imlang salang kum kato ka video ba ke show kito ki khna ha ulum jing tep te kum kato ka video ru ladang isngap ya ki jingkren ki jongki ngela ijli ban skap namar ki kentin ki jongki kila long klemakor ki kren na ki kitin si ki kitin klemakor te sa bat kaweru karta ka jongki kadang rit ndrei kila ya don samla ki ya show ki ya kura tang nakamta usamla te kum kato ka jingja nangne sekmat ngangej ba kanom jasu bat kum kato ka jingja kam dei shu kasin ka baningkong ndrei kala don teng hakini ki puar kala depro basa page ya ka video ya ka banglabu hapo description kala donteng kum kato ka jingja hakato ka por ki show ki khna kan thei ki show paramaki tang nakadaw ba ki keni sinrang te ka jinglong jong ki breu hakini ki por imat
kila long kum ki ksel ki ba ya keni kenthe ya keni senrang khamtam ha kum kene kapor balajan kapor senrai ki ksel kila sedang ban mi nalaki jong ki jing ki sam ban ya lejbat kenthe ya lejbat senrang bat kia daj kia shirut ru hapdeng jengki tang nakadau ba kia keni kenthe kia keni senrang de ki breu hakine ki por kira long thik kum ki ksau senrai te dei bang akren ya baro onrei ngakren tange kito ki ba le kelmakor ken kito ki ba ya keni kenthe keni senrang don kam na ki counseling center ba biang ban ajing senang ni kito ki khnang ba kinom lenshu bat khnang ba kanom jashu nang ne sakmat namar lada niyasha ya kum kito ki jingle teken sadon saki we ki bale kum kito ki jai te nakaling kajonga nga kentu lada don ki counseling center ba biang deban ajing senang ya kito ki khna deban ai ki jing hikai ki jing aslok nang ba kito ki khna kin kela namar kito ki khna kidang red karta ban pen kela ki kadang long kapasuk lada biang ki counseling center ban yaslok ban ajing hikai ban ajing senang ki te kalong kajing le rang namar tang nakadau ba kia keni senrang kia syok parkenthe kerdu senrang hadu katno ken hadu banai syok parkenthe kane kalong kajing keli te parlok tang kini ki jingkren ki jonga hakane kapor ngangej ba kum kato ka jingja kanom jashu namar naraja kum kato ka jingja ka penpuk dor ya ka imlang kasalang ya ka jingga sem jongki nongle haba ki breu ki yo i ya ka jingle jong kito ki khna te kin ong bet ka khun jong ka tai ne jong tai ki ya syo haulum jing tep tang na kadaw ba ki ya keni senrang ya keni samla kin ong ki breu te ka jing that ya ka akwar ka burom kalong omdei tang ya ki nongle henrei ya ki bahaying basem kumjuru ya ka imlang salang te nga kermen nang ne syakmat bakanom jashu kum kato ka jingja namar ki khna ki badang rit ki badang hapo khat prasnem ki layalang samla ki laya that ya ka akwar ka burom haka imlang salang te kanum long ka badai bat ka penpuk dor ya ka imlang salang bat ya ka jingga sem ka jongki te parlok khuble sibun ba pilape je ka video te ngin sai siam biang hakibe batki video